Kinong ilam ka All Meghalaya Tourist Taxi Association ki yathu ba tang hapo nong ba Shillong ki don hadu spotally ki agency ba IY scooty bat bike bat artli ki agency ki ba IY ya ki kali sya ki nong wan chunga kai perthei bat kine ki dei ki badon hakiting road jalu para bat laj mkhra la ban kede hangne ba dangshen katna transport Sarkar jela kalapan mi yak notification ba ban omsha ban IY ya ki arshaka bat ki kali sya ki riushimet dangshen kinong ilam ka AKMTTA ki layo ban kem ya kinong peniyat bi an ya ki arshaka bat ki kali na ki than khandailat habakaran sikilat pathai kubor u president ka yatali tourist owner and driver association u badeiru u dukhot ka AKMTTA u ba amor kurba ulong kajing khandra ka association ya kinong penyat ki agency ban IY ya ki arshaka bat ki kali sya kinong wan chunga kai perthei kalo namar ban tem ya kano kajing ja bas new kum bala sakhi dangshan halor kajing ja ya unong chunga kai perthei bana indoor Di bat ki kali ki bala IY de ki riushimat ka ikba pidon ban ong halor kani ka jing yok kem jokti Pi kalong komni pi kong halor kata gajing yo kam jengi ki skuti umde tang ki skuti kini wat ki kini ki kali sau syakaru ka bangilo ya kam ki bade ki kali private lane ki bla IY de kini ki riushimat sya kini kinong wan jong kai perthai lane sya jing don kam ha bade ka personal jong ki riu pat ba ka e ka jing sim khia jengi kom kinong ngelam jong kini ki association kalong ba ngem kwa ba kanunu ka pasniu kanjia nalor ba government kladap ai ka notice sya kitu kinong IY sikini ki skuti sikini kinong penokam kini ki sam syaka tengi kum kinong lam jong association khnang ban kan long bai totally ban lani ban khang simdan bat yaki lani ban pendu simdan yaki bakan nomon ra kajing bom syong sngan bakan nomon ra ya kanu ka bakta ya kadong ya kasunong kajongi ya kari kajongi hi barok kawai de halor kata kadong rem ngiru ngidon kata kajing simkia rengkat lang bakini ki members ki jongi rengkat lang bakini ki wai ki association ru ba ngin kam ladang yoi tane ladang yo kundu hang ru nginum sya iki kenang bakan wara ya kasyungsuk kesengsan kenang bakan wara ya kabah kamiat hake melang salang kajongi malong mentah do kan tuli tharai kini ki jaka ki agency ba punya je kini ki di lani ki kali private pi layo ban layo jing tip halor kini habai dai bat ka jingdon jengkini ki agency nang ta ki apsu kiladon katu kan ni kiladon hi ki batre ni ka jela ka jungi ti nang ta pade watna sabaru kidon pi watna sabar ka bakam sini susu kalong ba kini ki apps le ni kini ki agency ki banabar ki bawan ban le benemi ko man long no le ne ki ba kwa ban tu ya kene ka kamai kaji ke badan ni ka jala ka jingi deng baki apps ki jongki tikini ki nong jong ka perthai ni ki tores haba ki book yaki pada kimdan kata ka jingtim la ki don em kata ka cooperation pat ka sarkar jala ka jingi lani la don em kata ka jingi tiplang pat ki asion jingi kum kata kamdon ka jing pentep nagilang jong tu ki try sekitu ki tores ki bawan sini ka jala ka jingi tike pat ki sinjam ki panaka association kala shim bat te la kami kun kini pa nakaliang jong ka asyan kasenjam ka ba ngila arai lang da borok hi ki asyan da borok ki member da borok ki nongyalam ki ba penyat kini ki asyan ki badan kecing klik kalong baik banginum sya habangi ok kendu hang no nakaliang ka police department ru kala da inform singi pala da yok kendu ik hukum ki ya ke hukum kita ngide ban inform saki ngin shoni ki dor ngin pha saki kata kadai ka jing klik ka jing semkia jong ki nong yalam jong ki asyan ki badan kini ke jela singi agency ki baka naka association hi kalalap ya ka bementa dan supposedly kini ki ba IY ya skuti ma ba IY tang skuti ba bat jong kali dan arteli ka wei ka dan hapo ane hajan kiting road kibun hi hadai hapo hajan kiting road jalu para bat lai mukra